Manta kajan met ka khat atari Urisa wa jala pusan ka penkendit yaki bahing hasai merkumju yak sinong aba iwe kena bilang khat saus nem kerta ilaja na kathan umpling kat bai dang thumu ban lai pan khana la yathu ba kane ka jia kumba ka por sau ba je e nei nakate ki jika bai thu ban lai khana ka ilaja no sendon bat kham hadin alap tangi ka ba je jeng i hajan ke badan hajan ke senda ka ying na kalian ke sinong ka thau ka penlong ke jiwat pai ba am ta ka singi haka ba ke samla ki long kemi ba ki kirang ba ke mi panwat keleng ke te ka thai la pun kedeu ba wei hepri bilang nyus nem kerta na nongra ha kini ki asngi ba de ulaja klep beralapat ikamet yap yang na klau ke bahap ha maupat syuai kani iwe pada hepri bilang saus nem kerta ilaja beralapat ikamet yang i ha kasngi babut hajan kaying jung i wadon hanong ra kani jing dia ka wan ra ka jing ba jing ting thot yaki kumi ka pa yak sinong ka thau ba ki pai ba kham ta ma khaslo silong na ka jing bun kum gini ki jing dia ki ba shir khai ki ba sneu trim kham tam yaki khlong ki khana dang ye wat empat lap rama baik ni dang ni lap poh ni lap poh ni yang jong empat lap re